Laingut NONGHIKAI jongka NEHRU Memorial Higher Secondary School Umsning Ribhoi District. Kila SHAH PYNKUP BUROM Kerpang Hakibor Penyai School Lani ka Managing Committee. Namar ka jingkentiu BUROM ka jongki ya ka school lengba ki jingtre shitom haka sab hikai bakidon naga benta bansei ki kena puli ki bala kenjo syaki babun ki kerdan puli ki bakham shalor haka jingim ka jongki. Kita NONGHIKAI ki kenthop ika kong badamon kharlor kabala pendem yaka kerdan doctorate ne ka PhD na ka school ba William Carey mentau snem arhajar arpholai nang ta ka kong bahun shisha leng skor kabala yo pediang yaka district award jong snem arhajar arphoar badu padam chetri ubala yo pediang yaka district award mentau snem arhajar arpholai ya ka jingpun ko buram mi kitay gilaingut NONGHIKAI lapen long hapo ki kenta jong ka jingyalang pli mau nongrim jong ka NEHRU Memorial Secondary School retiang campus kabala long haka arpenyo terik urisau arhajar arpholai bat kum ka jingpun ko buram yaki menteri rang ba barim ka jella bat ubalongru unang aiboi ka sorkar jella ba menta u Dr. Didi Lapang lembat ba Charles Marngar ubadai MLA bat MDC ka Mawhati constituency kila ai ki khusnam syakite gilaingut NONGHIKAI kum kadak kajing pendon buram yaki. Sedang ben be ini ka research work ha ajar kat khandai. Ti long ka badun box si Shahi ba hadin ajar kat khandai kawan tu ka covid. Ti kawan tu covid ti ngayo ka kabu kan bangan continue ya kan ka mat pendep ya kan ka jim puli jonga. Ti hadin ka tu kat de hak ti asnam covid lang yo ban tho ban yo pendep tu kat ni. Ti hadim bangadik kolek data de ngadik hak ti por ba don ga exam SSLC na maka school jungi ga center jong SSLC exams ti don itu off days bangiyo itu ipor kan nga manage bangalik ban kolek data seki ki school kan po Ribhoi district ko WEI ti nang tahi kan nga sala ban ndap de kan ka jimpu de jong PhD Kung NONGHIKAI kila mentai ni ba natu menu kelas tang ya kan NONGHIKAI kan school NEHRU ba ka jingya nanti kum NONGHIKAI ki jing sham ko jongpi join ha school NEHRU ha snem khandai spa khandai pusan as office assistant ti hadin katu kan snem like pus NONGHIKAI ke school tengah apply ngayo ti hapor bangadon as office assistant as bangadang kum office assistant ti nga pendep ya ka BN por na school ki aila dia nga bangat pendep ke BN ti hadin nang tu dia apply ni ka post balat ngas ke satu ba ya NONGHIKAI ti piong ye jing e mu je kendu jonga hadir mangla simti kum ka NONGHIKAI ngasem ba kani kejuk menta ina irong ye be bahasa kani ka information and communication technology ti ngapet bahas school jungi ngiyo ketu ki kajingarap nak sorkar kum baka ai ke EDB kira irap mensyuaru nak liang sorkar ban ai ki komputer ban ai ki projector ikram lak ban pendun kam ti ngaku ban tip ong yo dei tang school jungi mo bangi melak ban pendun kam kini ki teknologi ba ai ti ngap bu jingmut nok bang nek nok ke research kan pa kerja tang school jungi ni aki ki school Ribhoi district ting sa shim ka kani ka kabu kan ba nek not ka research ba ngan lap kan balai ba kani ka information technology hakin ki than jungi han po Ribhoi empat dadon ki school kan ki ba ngi pendon kam tin nang la dek ka research ngalap shisha kum ta ba man ki school hi ki don ni ki technology tang ba kin nak pendon kam mangi ibal don shisha ki jing e ka school ki kan do kum ka infrastructure kum ka power supply kum ki resources kan thup lang ru ikan kai ting sa shim he gani kan ba ngawat kan la kalong shishan kum ta kum majah sko jungi tang ba shisha ngalap kalong kum ta kum NONGHIKAI ti ngan haban update be kam dei tang ba pendep PhD tem basaki we ki we ru ben ki jimpu de mar ki su thu hi ki khana school ki don kam all round mo all round kamot kinu ki skills ki bagi khana ki don kam pilanda sung ki don kam ni pasang hi kat bala hi wangin ai kan Tanding kong e apan pau ke jing songu yu blei blakar ku ye ke jing em ke jonga
But ngalayo ban yakni ke district award ben sem arhajar arpuat. But akni ke snem ke pemerintah ke school ke managing committee ke PYNKUP BUROM ban kerku shushu yakni ke kam ke jingtrei ke jonga ban nge ban nang ni shakmat ru anang la ban trei kambha ban shakri na ke benta ki minsim ki bakodron ki badon yakni ke school jongka NEHRU Memorial Secondary School Umsning bat kumju ru yakni ka saudong jongka ka ribhoi bakinang la ban yo ya ke jing hikai omtang ha ke jing nang jing start re ha ka kor ke burom bat kam tom e ban shapting yubli Net kumulay siya ikla kung tayo nga nadumno at silang banhikay. But nang taha ka jingya yung tiruki kung banhikay kumufisyon. ngala rung kam lingkong e akni ke school nadu snem khat kendai spak dai pusang ban ngala trei la kumba arpu ke kendai snem e minta ban habang adon akni ke school ngai i bakalong ke badon kam e ban ai ke jingnang jing start ye kini ki hap ki berin nadu namar hakte school NEHRU Memorial ngidon nadu nursery ban hadu class 10 ban ngai i bakalong ke badon kam hadu kata-kata ban ai ke jing hikai ye ki kena na kiliang bat ki benta baro om tang kiliang ka kon re na du ka kor ke burom na marbu na pteng jongki ki wan na kilong yeng bapli ki ba jinjar bat ngi hab bani rapru eki kam tam e bakin yo ya kalat kumnu bakin PYNDEP ya ke jing puli kenang bakin la ban long brio man brio la shai la shisngi. Actually, I have got the award, Teachers Award, which was given on the 5th of September 2023, which was given by the Education Department, DSU Office, Nangpo. And today I am given this award, I am given this recognition by this Managing Committee in this program which is held in Rityang campus. I am feeling very happy because I have been given this award by the Education Department as well as by the Managing Committee. Actually, I had been a student of NEHRU Memorial Secondary School, Umsning, and I passed SSLC examination in 1984. I did my graduation from Shillong College in 1988, and I joined NEHRU Memorial Secondary School, Umsning as a teacher on the 1st of March 1989. Since 1989, now my service is around 34 years and 7 months. So I feel very happy that I could teach in the school for this period of 34 years plus.